Are, ani nga sngew kumta ka met ka la sting pynban. Kumno mynta nga sngew ta ka shadem ruh ka la ai lad, ka la ïarap pynban. Ani, ngam shu poi pyrkhat ba ngan ïoh biang kane ka jingkoit sa shisien kumne. Imat ka dei kaei kaei ka kam phylla ka jong U Blei imat kaba leh ïa nga kumne. Nga ngeit ba dei na kato ka jingduwai kaba wan pynduwai lang kito ki nongtrei balang imat. Nga sa long, nga sa ïoh biang ïa jingkoit kumne. Imat ka jingduwai shisha ka dei kata ka bor ba phylla kaba U Blei u ai sha ka jingim jong ki briew. Ngam shu pyrkhat ba kine wan jngoh kum ïa nga u briew bym ju tip ïa ka balang bad ba jngai na U Blei. Ka dei hangne kaba ka ktien ruh ka ong kaba U Blei um ju peit shiliang ïano ïano ruh, lada u long uba riewspah lane uba duk, lada u long uba hok lane uba pop, hynrei ïa long baroh kumjuh. Ka dei kane ka lynti imat ka jingim jong nga ruh nga donkam ba ngan pynthymmai noh ïa la ka jingim bad ngan ïajan noh sha U Blei. Kane ka khyllipmat kaba mynta nga sngew ba ngan ainguh ïa U Blei bad ngan pyndem ïa lade ha khmat jong U Blei bad ba ngan pynmap ruh ïa ki pop ki lait ki lait ki jong nga. Ko Pa, nga sngewnguh ïa me ïa kaba me la ai biang sa shisien ïa ka jingkoit ka jingkhiah ha ka jingim ka jong nga, ha ka met ka phad ka jong nga. Kumta ko Pa, nga pan map ruh na me ïa ki lait ki lait kiba nga la pynsngewsih ïa me ha ka jingim sngi ka jong nga. Bad nga pan map ruh na me ïa ki pop kiba leh leh ha ka jingim ka jong nga kaba man la ka sngi. Ko Pa, to map ïa nga ïa kine kiei kiei baroh. Naduh mynta ngan jan bad ngan phai noh sha me bad ba ngan pyndon burom ïa ka ktien ka jong me. Amen. Oi. Oi. Are, Rajin. Phi la wan. Ri ba ka la dur mynta. Oh, nga la na ban ïeng. Oh, to me to me bok. Oh. Bok. Dah me dang wan beit na ïing ne? Ha? Me dang wan beit na ïing ne? Nga la wan na tna surok ruh shiphang shongkai twi. Paralok to shiphang. Oh. Eh, Rajin. Oh. Ko pynong ju ong la. Oh, kaei kaba shem ha ka jingim ka jong nga. Oh. Imat marwei marwei nga puson lade. Nga tang la rai la. Rai? Rai de? Me, nga mut ban ong kumne ba nga la rai, nga mut ban kylla noh ïa la ka jingim. Ban pynthymmai noh ïa la ka jingim. Namar kumba shu ong ïa me, ngan pynkynmaw ba iti Bah Deng. Me iti, em iti Bah Deng. Bah Deng ïu. Iti Bah Deng ba ïaid lang bad jong Bah Heh ïu, kiti nongkitkam balang ïu, peit bapli iti. Oh. Kum iti ruh i ba dang shu wad nang mynno, hynrei i shim khia bad ïa ka balang, i kit khia ïa ka balang, i smat sha ki ïing mane ïu. Te nga sngew ban kylla noh imat la. Ta peit teng teng ïa Bah Deng noh teng teng teng. Mynne ruh ne kynduh. Te briew mynshuwa u long kumto, long kum ngi ba kumto. Duk ba duk long ba ym dei briew ba biang. Te mynta nga peit ka jingim jong u, dei da u long kane kumno ruh. Kam peit ka mynsiem jong u ka i balei ma ka i sngewbha ba. Kam dang ju ta jingtension ïa nga. Ma u la suk na ka mynsiem jong u ma mynta. Ka dei me ma, ta me nga ruh nga sngewkwah ban ong ïa me ba to da dei ba me sngew ïahap, da me sngew mynjur, to ngin ïa kylla ba mut lang noh. Ngin ïa phai noh sha U Blei lang ma. Amen. Nam kylla, to, ong paralok te nang, hap ïeit, nang ko hap ïeit paralok nang den, nang bai. Te ma long tang, long paralok lo, la kylla te nga lei stem ring ne. Shong shu ban noh, i ma hap kylla ne, ne, kaba ong ne biang ne. Ai, te, to, ruh nga sngewmynjur ïa kata. Te ngin ïa leh kumne, te ngin ïa pyrshang wad ïa i Bah Heh la mo. Namar ngi te la pynjur leh jingïaseng la. Te kynduh ïa itu sia da long. Ïa, rai. Tanya, tanya, so nga kren ji mama, rai na. Oh. Em dei tang pynsri, tang shnong, tang ïa thak, won ki kam pynsri. Tang ma long kumne, tang ïa me ïa ka ni si pangat spang. Ta ta, ïa ka la, ïa por ïa ko por ba mynshuwa ta. Ne, ne kan ka, mynta ïa ka la ba. Oh, ta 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 me ïa. Ne, ne, di ka sha. Ha lynti ki ïakynduh ïa u nongïalam KBB. Are ba heh sha la kumne. Oh, ngan leit sha lyngkha ne ba peit ki jhur ïa ki la donkam jingai um ne kumno, da la bun sngi kham poi. Oh, sa ka por ba rang kumne te. Oh, da phi shano kumne? Ngi, u Bah Jim u ong ïa nga ïa dih sha pyngngad noh sha surok mo. Phi la khlaiñ em? Ha, nga la khlaiñ, nga la eh hi mynta te. To ngi sngewnguh ïa U Blei kaei kaei ba u la ai ka jingkhia ïa phi mo. Ha, to khublei shibun te nga kwah ban ong ei ei ïa phi. Te kaei ba phi donkam ban ong to ong seh ïa nga lah ban ïarap. Nga mut ban ong kumne kan ba nga la ïashong ïa phi jingmut bad i Bah Jim. Te nga la ïoh jingkoit jingkhiah te nga kwah ban kylla noh ïa ka jingim, ban pynthymmai noh ïa ka jingim, ba ngan ïajan noh sha ka balang bad U Blei te nga shu kwah ban ïa snoh kti lang bad phi sha kan. To ngi sngewnguh ïa U Blei bad ïa kaei kaei ba phi la kren na shyntur jong phi, nga tharai phi kren naduh ka dohnud. Phi la ïoh ka jingkoit jingkhiah lyngba ka bynta ka jong U Blei. Te nga sngewnguh ïa kaei ba phi la kren, ba nga kloi ban pdiang ïa kaei ba phi la tyrwa ha ngi. Te kaei kaba shu donkam ka long ba phi la mut ban tyrwa ïa ka lade la. Te phi kloi ban bud noh bad ka kynhun ka jong ngi. Te la ka sngewthuh dieng ka don ka KBB ha ïing jong i Vicky. Te ngin sa wan lang ha ka sngewthuh dieng ha ka por 6 baje janmiet. Aha, ta, ta, ka biang ta, ta, mo ba. Ka biang ta, ta. Ha, ta. To ngin sa ïakynduh ha ka sngewthuh dieng janmiet. Ngan wan ïa shuwa sha lyngkha namar ka por ka la janmiet. Ha, ta, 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 sa ïakynduh. Te peit ni ki jhur ki la donkam ïa ban ai um tang ba ka por ruh ka la janmiet. Te nga hap ban beh na sa ban leit ka kam KBB shibit te jhur da ma sah shuwa da nga thung da uwei dang ïoh. Hynrei U Blei ngam lah shuh ban thung da uwei pat te ka daw nga hap ban leit noh shuwa. Kane ka dei ka sngi kaba ka kynhun ka pynlong ïa ka KBB. Oh, Vicky. Oi, ale, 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 ale. Shong, shong, shong. Kumno shait khlaiñ? Ah, biang ba. Te phi sha kumno? Ngi ruh kumne hi shait hi. Ah. Te shaei lut ki leit sha ïing jar jar kumne? Ki dang ïa leit dukan mynta ka sngi, poi ïa mynta. Te lem nang ni sdang noh ma. Ah, biang ni. Ap shuwa khyndiat mo ba nga ïakynduh i jong Bah Lit bad i Bah Jim. Da kito la mut ban bud noh ha kane ka kynhun ka jong ngi. Ki la kylla na ka jinglong barim ka jong ki, mut pynthymmai la jong ka mynsiem. Te phi la ong mynta ka sngi ïa kane? Hooid, nga la ïakynduh mynta ka sngi, ïa ma sa ïakynduh sa wan mynta ka sngi. Te ngin ap shitom ïa ki shiphang mo. To, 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 ngin ap shiphang mo. Ngin ap shitom shiphang dei. Bah Jim, kham kloi da ïalap slem shibit. Oh, Vicky. Ale, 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 rong, rong. Shong. Ah, ta. Kumne dang ïathuh khana ïa phi, kumne phi la poi, to khublei shibun mo. Ah, to khublei, khublei ta. Phi la poi slem. Kumne nang shiphang kumne hi. Ah, ta, ta, ta. Sngew shngaiñ mo, ki la ïa wan lang kine. Hooid keiñ, ki la ïa don khrui kumne te naduh ba sdang la ngi ïa don tang ar lai ngut, hynrei mynta kaei kaei ba U Blei u la buh bynta ban ngin ïa khring, hynrei ki kohnguh kaei kaei ba ngi ngi ïa sneng. Te ka daw mynta ngi la lang katne ngut, ngi la shu shngaiñ, ngi la long kum ka kynhun bah. Ba da long te balang barit, hynrei ngi la kum ka balang bah namar ngi la don katne ngut. Te kumne shisien ïa sdang noh shisien ïa ka KBB jong ngi mo. Ka biang hi ka por ka dei hi. To shuwa da ka bai ïeng lang mo. To. Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Ka jingïeit jong U Blei don ryngkat ngi hynne ka sngi. Lyngba ka jingwan jong i Malit bad i Bah Jim mynta ka sngi kum ki dkhot KBB ka jong ngi, ka jingdon lang ka jong U Blei pyrsad mynsiem ïa ki. Ngin ïoh mynsiem lang ïa ngi baroh ki kynhun ki jong ngi. Ha ka kyrteng Kpa, Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Te sa kawei nga mut ban ong kumne ba ha ka sngi Balang ka ban wan te ngin ïa buh noh ha ïing jong no ka commission. Te nga tharai ka commission ha ka sngi Balang ban wan te nga tharai i Malit bad i Bah Jim ban ïa wan kin shu ka dong shu kumno tip. Sa ka dong jong ngi te, tip kein na kumno ba da ong noh ka ïing jong u Naid. Kata ruh shu ngan sa pyrshang shuwa, ngan sa ai jingtip ïa phi ba mo. Ma in trai, in pdiang, in trai lei ka jingbha te. Ora kata ruh ngan pyrshang shuwa, sa ai jingtip ïa phi shibit. Te to, ïa kata ka commission ka sngi Balang ngi la shaniah bha ïa i Bah Jim ba in sa pyntip ïa u Nah. Te sa hap mynta na ka sngi Thohdieng ka kam KBB ka jong ngi, te ngin ïa buh ha ïing jong no, ngin ïa jied lang mynta. Lang ha ïing u ïing. O ka biang kata kumba i Bah Heh hi la kam hi da lade ban pynlong ha ïing jong i Bah Heh, te baroh khoit ngin ïa shaniah lang ban pynlong ha ïing jong i Bah Heh. Biang kata. Oh, ka biang, biang, biang. Te to ha ka sngi Balang ka commission ka long ha ïing jong u Nah bad ka KBB sngi Thohdieng ka long ha ïing jong i Bah Heh. La ïa biang em? Te mynta ka dei ka skit ka jong ngi, ka la poi sha kaba kut. Te hooid, ha ka jingïaid lynti ka jingim jong ngi kum ki briew, ngi hap ïa ki jingbakla, ki jingduna. Hynrei ngi kyrmen ba U Blei ba dap da ka jingïeit u ju ïalam pat ïa ka lynti ïaid ka jong ngi ban poi sha u, namar ba um kwah ba kawei ka mynsiem ruh kan jot. Te kane ka skit ka jong ngi ha kane ka por ka la kut, khublei shibun. Khublei shibun, khublei shibun ïa phi baroh. Khublei shibun ïa kine ki rangbah bad ki samla na ka Umsning Parish kiba la ai ha ngi ïa kato ka skit kaba itynnad. Katno ka long kaba i shongkhia namar ba ngi ïohi ba katno ki rangbah bad ki samla shynrang jong ngi ruh ki don ïa kata ka mynsiem kitkhlieh ban pynim ïa ka balang ka jong ngi. Te mynta khlem da tyngkai ïa ka bor ka jong ngi, ngi la kham ïoh bor namar ba dei bam ja. Ngin ai biang sa shisien ka jingthap kti kaba jam na ka bynta kine ki rangbah bad ki samla na ka Umsning Parish. Te mynta pat ka don ka jingpynbna na ka bynta jong kito ki nongpeitlang kiba thymmai ban ïoh ïa ka jingpynkup bor ha ka por Mass. La kyrpad ïa kito ki nongpeitlang kiba thymmai ban ïoh ïa ka jingpynkup bor ha ka por Mass ba kin sngewbha ban wan shong lang shane shakhmat. La kyrpad ïa ki nongpeitlang kiba thymmai ban ïoh ïa ka jingpynkup bor ha ka por Mass ba kin wan lang shane shakhmat. Te mynta pat ki don ki KBB na ka Mawlai Parish ki ban pynïaid ïa ka Divine Mercy Prayer ne ka jingduwai jingisynei jingblei ha kane ka por kaba mynta. Sngewbha mynta ngin ïeng baroh, ngin shim kawei ka jingrwai na ka kot lynti bneng, ka nambar kaba 737. 737. Tang haduh ka dkhot kaba san, hynñiew. To isynei ïa ngi. To isynei ïa u paid jong me ko Trai. Men ym bitar, men ym pynrem ïa ngi junom. A Blei to isynei ïa nga. Katkum ka jingbha jong me, pyndam ïa ka pop jong nga. Katkum ka jingïeit jong me, sait noh ïa ka saiñ jong nga. Ïa nga sait khuid shuh shuh. Nga sla ïa ka pop jong nga. Ngam lah khlem kynmaw ïa ka. Isynei ïa nga, Trai to pynkhuid ïa nga. Ïa me tang ïa me ko Trai. Nga la pynsngewsih pynthang. Shisha nga la leh ka saiñ. Ha khmat jong me Trai Kynrad, naduh ba dang pun ïa nga, me tip jinglong pop jong nga. Hynrei to isop bad sait, palat ïa ka ïor ngan me. To isynei ïa ngi. To isynei ïa u paid jong me ko Trai. Men ym bitar, men ym pynrem ïa ngi junom. Mynta ngin shim ka sla ba 58, 59. Ngin buh jingthmu, ngin duwai na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Pope Francis, ki bishop, ki lyngdoh, ki riewniam, ki nongtrei kam balang baroh, ki kynhun duwai, khamtam ïa kane ka KBB team ba ka nang roi, ka nang heh, ka nang ïa, ka nang suk thied ha kane ka diocese jong ngi. Ngin duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom, kiba don ha ki ïing ki sem, kiba don ha ki hospital. Bad khamtam kito kiba don ha tmier ka jingïap ba kin ïoh ïa ka jingaiei ban ïoh ïa ka jingïap kaba suk. Bad ngi duwai ruh na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Khamtam ki nongpop kiba la jngai na U Blei. Ki nongpop kiba la im pathar ha la ka jong ka jingim. Ba U Blei da kane ka jingduwai jong ngi un sait khuid ïa ki, un khring ïa ki ba kin wan phai noh bad kin kylla kaba mut. Ngi duwai ruh na ka bynta kito kiba duh jingkyrmen, kiba la im ha kata ka jing kaba pyrkhat ïa lade ban leh da kino kino ki kam kiban pynjot ïa ka met ka mynsiem jong ki. Ngi buh ki jingduwai ïa ki ba kin ïoh ïa kata ka jingkyrmen ba kin phai sha U Blei, ba U Blei u lah ban leh ei ei na ka bynta jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba duk, kiba kyrduh, kiba jynjar, kiba shitom, kiba lynga mynsiem, ki bym biang bym bit ha ka kam ka jam. Ngin aiti ïa kane ka jingisynei ka jong U Blei. Ngin buh ïa ki ha ka kjat jong ka diengphna bakhuid jong U Trai Jisu, ba U Jisu da ka jingisynei jong u un sait da ka um bad ka snam, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jong ka mynsiem bad ka met. Ngi buh ruh ki jingduwai na ka bynta kito ki bym pat ithuh ïa U Blei. Khamtam kito ki bym pat tip ba U Jisu u long Trai. Ngin buh ruh ki jingduwai kane ka por na ka bynta ka jingsuk ha ka ri India jong ngi. Khamtam kane ka state ka jong ngi, ba U Blei un ktah ïa ki nongsynshar jong ngi ba kin wanrah biang ïa ka shongsuk shongsaiñ ba ngin ïoh ban mane Blei laitluid. Ha ka kyrteng U Kpa, Bakhuid, Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng ka jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ba ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki sniew jong ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrpad ïa pha ki kynthei, bad la kyrpad ïa u Jisu. Jisu. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap. ïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa ba bor baroh, U Nongthaw ka bynta ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa ba la khun na U Mynsiem Bakhuid, ïa ba la kha na ka Maria Theisotti, ïa ba la shah beiñ ha u Pontius Pilatus, la sah na khnai, u la ïap, u la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, sngi ba lai ban mihpat na ki baïap, la kiew sha bneng, la shong sha ka mon U Blei U Kpa ba bor baroh. Nangta un pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ba la ha ka jingkhuid, ha ka jingïaseng ki briew bakhuid, ka jingmap ïa ki pop, ka jingkyrpad ka doh, bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ïa me, ka met, ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei jong u Khun jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. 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 Ko Kpa bymjukut. Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. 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 Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met bad ka snam, ka mynsiem Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi. Namar ka jingshah shitom bakordit sat eh jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat eh jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat eh jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat eh jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat eh jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat eh jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat eh jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat eh jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat eh jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat eh jong u. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met, ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei jong u Khun jong me, Trai Kynrad Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, jong ka pyrthei baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit sat u Khun jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat u Khun jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat u Khun jong u. Namar Namar ka jingshah shitom bakordit sat u Khun jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat u Khun jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat u Khun jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit u Khun jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat u Khun jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat u Khun jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit sat u Khun jong u. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka mynsiem jong u Khun ba ïeit jong me, Trai Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei badonbor, Ko Blei bajingpynlong, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei badonbor, Ko Blei bajingpynlong, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei badonbor, Ko Blei bajingpynlong, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu, ko Syiem jong ka jingisynei. Ko Jisu, ko Syiem jong ka jingisynei. Ko Jisu, ko Syiem jong ka jingisynei. Ngi shaniah ha me Jisu. Ngi shaniah ha me Jisu. Ngi shaniah ha me, ngi shaniah ha me, ngi shaniah ha me Jisu. Ngi aiti ha me Jisu. Ngi aiti ha me Jisu. Ngi aiti ha me, ngi aiti ha me, ngi aiti ha me Jisu. Ngi kyrmen ha me Jisu. Ngi kyrmen ha me Jisu. Ngi kyrmen ha me, ngi kyrmen ha me, ngi kyrmen ha me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïa Bakhuid, ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu. Ko dohnud batlem ka Maria. Ko ki angel bad ki riewkhuid baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khublei shibun ïa ka KBB napoh Mawlai kaba la ïalam ïa ngi ha kato ka jingleh riewblei, ïa ka jingduwai jingisynei jong U Blei. Te ka don kawei ka kot jingduwai hangne, ka kyrteng ka dei A.L. Thabah. Kiba shah sngewbha ïa u shim. Nangta kito kiba don bynta ban rwai choir, sngewbha kin wan noh shakhmat. Ki choir sngewbha kin wan noh shakhmat. Kumjuh ruh ki ban duwai riewngeit. Kito ki ban duwai riewngeit ruh sngewbha kin wan shakhmat. Te kane ka por ngin sa ïaid noh sha ka Mass Bakhuid. Hello. I samla Dafira Pyngrope napoh Nongrah. Lada phi don hangno hangno sngewbha ban wan hangne, ngi donkam ïa phi. Samla Dafira Pyngrope bad ki paralok jong phi sngewbha ban wan hangne. Ko hynmen ko para kiba ïeit, katno ngi la sngew kmen haduh katta katta mynta ka sngi baroh shi sngi ba ngi ïa don hangne. Ngi la sngew shisha ïa ka jingdon jong u Mynsiem Bakhuid ryngkat bad ngi, bad u la pynrhem ïa ki dohnud jong ngi ban nang kham ïeit shuh shuh ïa ka ktien jong U Blei ban long ki Khristan kiba shlur, ki Khristan ba riewblei. Nga da sngew shisha ïa ka jingriewblei bad ka jingsngew pura ha ka jinglong Khristan namar ka jingdon jong ka KBB. Nga ju ong barbar ki paidbah ka jingba ma nga nga leit ñiew lada phim don ha KBB kaba mut ka jinglong Khristan jong phi ka dang long malu mala. Hynrei lada phi la don ha ka KBB, phi la long shisha ki Khristan kiba janai, ki Khristan kiba da ïeit shisha ïa ka jingngeit kaba ma ngi ngi la ïoh pdiang. Te dei ka jingdon ha ka KBB ba ngi nang ngi lah ban pynjanai ïa ka jinglong Khristan, ka jingngeit Khristan jong ngi. Ngin kham ithuh ïa U Blei, ngi kham ïeit ïa U Blei. Ym katba ong kiwei ki lah ban ong, hynrei kynmaw ngi kiba la ïoh mad ïa ka ktien jong U Blei, ngi donkam ban nang kham pynjylliew shuh shuh bad ka jingkmen ka jingsuk nga ïohi ha phi. Ka jingphuh mut phuh mad jong phi ka don. Kane ka paw shai ba u don U Mynsiem Bakhuid ha phi. Te to nang ïalap kumba la leh ki apostol. Ki apostol ki la long ki KBB na ba sdang. KBB ka mut tang kynhun barit. Hynrei mynta ha satlak ka pyrthei ki la ïoh ïa ka khubor babha lyngba itu i kynhun balang barit. Te nga pdiang sngewbha ïa phi da ka jingïeit, da ka jingkmen. Nga sngew donbok shisha ba mynta u snem ka Archdiocese de ka long ha ka parish jong ngi bad ha kane ka shnong kaba itynnad, ka shnong Mawïong. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng jong ka parish baroh kawei, ha ka kyrteng jong kine ki trai shnong khamtam, ka shnong Mawïong, ka shnong Diengpasoh hangne hajan hi ruh. Na kata ka daw ngi ong Mawïong Diengpasoh. Khnang ban ym bakla ïoh ki leit pynbat sha Mawïong Mawlai shatai. Te sngewthuh ba kane ka jaka ka dei ka jingdonbok kaba khraw ba ngi ïoh ïa kane ka Archdiocese de hangne bad ma ngi ki KBB ngi la nang pynkmen shuh shuh, nang pynriewblei shuh shuh ïa ka Archdiocese Day celebration jong ngi. To U Blei un nang kyrkhu ïa ngi. Kyrpang kyrpang nga sngew ïoh mynsiem namar ngi don ïa ki para nongtreilang KBB. Phadar Pius ba dei i director jong ka faith formation jong ngi, jong ka Archdiocese baroh kawei, i director i don bad ngi, bad i dei ma i i nongpynbteng lynti lang ïa ngi baroh. Khublei shibun Phadar ba phi ju pyllait por ban wan shane, bad mynta ngi sa ïoh ïa ka mass lyngba jong phi. Nangta khublei shibun ruh ïa i Phadar Francis ba nga la ithuh naduh ba ngi dang ïa long brother. Bad mynta ngi ïa kynduh lang biang ban ïatrei lang ha kane ka parish bad ha ka Archdiocese baroh kawei. U Blei un nang ai bor ïa phi. To ngin duwai na ka bynta kine ki phadar. Duwai na ka bynta kine ki phadar jong ngi ba kin nang ïoh bor ban nang leit ai umphniang kylleng kylleng ba ka mynsiem KBB ka nang phuh, ka nang phyrnai, ka nang rhem kat sha kaba U Mynsiem Bakhuid u ïalam ïa ngi. Te mynta kumne ngin sdang noh ïa kane ka jingleh niam. To Phadar Pius sngewbha ban tyrwa ïa kane ka Mass na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, bad na ka bynta ka jingthmu jong kane ka parish bad jong ka Archdiocese hi ruh baroh kawei. Te khublei shibun Father ba nga la ai khublei phi mynstep, nga ai khublei biang sa shisien. Kumba ngi ïakren barabor bad Father Francis, ngi don pok bha hangne hapoh Pynthor namar ba la wan sa i Father Lawrence. Mynshuwa i don Father Ioannis ïa ai mynsiem ïa ngi barabor. Father Lawrence lei lei te naduh ka dohnud ka mynsiem ka jingmut jingpyrkhat baroh ka KBB bad ryngkat bad ngi. Te ngi sngewhun jurut ha kane ka Mass ngi duwai kyrpang na ka bynta jong phi Father, na ka bynta kane ka kam kaba khraw kaba U Blei ba pynshet ïa phi ban shakri ban sharai ïa ki paid jong U Blei ha kane ka parish Pynthor, ka parish kaba heh. U la pynai ïa phi kane ka jingkit kaba khia, ngi duwai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Father Eljos bad kiwei ki sister, ki father, ki nongtreilang jong phi baroh. Bad ngi duwai ba ka sngi lashai kan long ka sngi kaba jop, ka sngi kaba ïalam shibun ki briew sha U Blei ban ïeit ïa ka Eukharist bakhuid. Te nga duwai kyrpang na ka bynta jong phi baroh iwei pa iwei ba don hangne, phi la leh shitom, phi la mih na ïing na sem naduh dang step bad phi kloi ban sah miet ban pynshngaiñ ïa kane ka jaka. Phi lada ym don ma phi mynta ka sngi kane ka jaka shu long thylli. Ngi la shu pynlut por ba buh shuki ba buh ei kumto, hynrei khlem don ka jingduwai, khlem don kane kata. Hynrei ba don ma phi, ba don KBB, ngi ïohi ba kane ka jaka ka iphuh ïa phi. Te ngi duwai kyrpang ruh kane ka Mass bakhuid na ka bynta ka jingjahthait bymjukut jong mynsiem jong i mei jong i Desinsar Pdai, Susana Umsan Pdai, ba dap 8 snem ka jingkhlad noh. Mynne shuwa ban sdang ka Mass, nga ïoh ruh sa kawei ka khubor ba sngewsih ba i Sister Helen Nongrum, i ba dei sister jong i Sister Nirmali, i khlad noh. Nga tip ba kine ki sngi i pang jur, nga la duwai na bynta jong i ruh, te mynta i la khlad i Sister Helen Nongrum, i dei na parish Rusla, trai na ka shnong Tangbang, te bun na phi phi ithuh. Dang khlad mynne, te ngi duwai ba U Blei un ai ïa ka jingjahthait bymjukut. Te to ngin sdang ïa kane ka Mass bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei lem ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para, to ngin kubur ba ngi long ki nongpop, ngi long tang ki briew kiba tlot, ngi don ki pop bapher bapher. Hynrei ngi aiti lut ïa kine ki pop jong ngi sha U Blei, ba un sait khuid ïa ki da ka snam kaba kordor jong u. Te ha kane ka por nga khot nga wer ïa phi, tyrwa sha U Blei kata ka pop kaba phi ngat kajuh shi kajuh, kaba phi, ka pynthut ïa phi ban im suk, ban im saiñ, ban im kmen. Te sngap jar ha kane ka por, pan map bad pan ka bor na U Blei, khnang ba ngi lah ban jop ïa ki jingeh jong ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da jingpyrkhat, da ka ktien, da ka kam, da jingleh klet, da jingleh palat jong nga, da jingleh palat jong nga, da jingleh ba bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka Eucharisti, ki angel ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. la pynpaw ha kane ka por u Khun ha ki jaitbynriew da ka jingïalam u khlur. To ïalam ïa ngi sha ka burom hapdeng da ka jingshai jong ka jingngeit. To ïalam ïa ngi ban sngewthuh shai ka ktien jong me lyngba kane ka kynhun balang barit. Ngi pan ïa kane baroh da u Trai jong ngi Jisu Khrist u Khun jong me, ba ïa me ba synshar ka bad me bad u Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Sngewbha shong, sngewbha ktien jong U Blei. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Ïoannis Bakhuid. Ka lynnong kaba 5, ka dkhot 14 haduh 21. U shahshkor ïa ngi kat kaba ngi pan. Ko baieit, kane ka long ka jingsngewshngaiñ ba ngi don ha u Khun U Blei. Ba lada ngi pan ei ei katkum ka mon jong u, u shahshkor ïa ngi. Bad lada ngi tip ba u shahshkor ïa ngi kat kaba ngi pan, ngi tip ba ngi la ïoh ïa ki jingkyrpad jong ngi na u. Lada uno uno u ïohi ba u para jong u u leh ïa ka pop kaba pynïap, to un shu duwai, bad U Blei un ai jingim ïa u nongpop. Kane ka dei na ka bynta kito kiba leh ïa ka pop kabym pynïap. Don ka pop kaba pynïap. Ngam ong ba uno uno u dei ban duwai na ka bynta kata. Ka kam bym dei baroh ka long ka pop. Hynrei ka don ka pop kabym pynïap. Ngi tip ba uno uno ba la kha na U Blei um leh pop. Naba uta ïa uba la kha na U Blei u sumar ïa u, bad u bymman um ktah ïa u. Ngi tip ba ngi long ki khun jong U Blei, katba ka pyrthei baroh kawei ka don ha ka bor jong u bymman. Bad ngi tip ba u Khun U Blei u la wan bad u la ai ka jingshemphang ban ithuh ïa uta uba shisha. Bad ma ngi ngi long ha uta uba shisha, ha u Khun jong u, u Jisu Khrist. Une u long U Blei ba shisha bad ka jingim bymjukut. Ko khun ba ïeit, to pynjngai bak ïa lade na ki blei thaw. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 149, ka number jingrwai 871. 871. jingshisha bad ka jingim. Ym don uban poi sha U Kpa lait tang da nga. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ha kata ka por, U Jisu bad ki synran jong u ki la leit sha ri Judia. Bad u la sah ryngkat bad ki hangta, bad u la pynbaptis. U Ïoannis ruh u la pynbaptis ha Enon, hajan Salim, namar ba pahuh ka um hangta. Bad ki briew ki la leit, bad ki la shah pynbaptis. Ïa u Ïoannis ym pat shym set phatok. Te la mih ka jingïatai nia hapdeng ki synran jong u Ïoannis bad uwei u Jiw shaphang ka jingpynkhuid. Kumta ki la leit sha u Ïoannis bad ki la ong ha u, Ko Nonghikai, uto u briew uba don bad phi ha shiliang ka Jordan, ïa uba phi la sakhi, u don hangne, bad u pynbaptis, bad baroh ki la leit sha u. U Ïoannis u la phai ktien, Ym don uba lah ban don ban ïoh ei ei lait tang ïa kata kaba la ai ha u na bneng. Ma phi hi phi ïeng sakhi ïa nga. Bad nga la ong ba nga ngam dei U Khrist, hynrei la phah ïa nga shuwa jong u. Uta uba don ïa ka nongleit kurim, u dei u nongleit kurim. U paralok jong u nongleit kurim uba ïeng bad uba shahshkor ïa u, u sngewkmen shibun haba u ïohsngew ïa ka sur jong u nongleit kurim. Namar kata, kane ka jingkmen jong nga ka la tap pura mynta. Ma u u dei ban nang khraw shuh shuh, bad ma nga pat ban nang rit, nang rit. Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka janmiet ngan ym kren jrong, namar ba ngi la sdang khriat, ka suiñ bneng ka la sdang kaw ruh. Te ka jingkren jong nga mynta ha kane ka janmiet ka dei tang kaei kaei kaba la jia ha kane ka sngi ha kane ka jaka. Kaba nyngkong ka dei kane, ba mynne mynstep ha ka por ba ngi la poi shane, da ngi la ïa procession bad ngi la rah da ki lama bapher bapher. Don kiba ong ïa nga, katno ka jingitynnad bad ka iphuh iphieng kane ka jaka, Father. Namar ba don kane ka jingrah burom ïa ka ktien jong U Blei, phi ïa procession, phi ïa rah lama bad phi wan sha kane ka jaka. Te ngi sngewkmen haduh katta katta ban ïoh kine ki jingïaroh, ki jingai mynsiem. Nangta phi la ïohsngew na ka shyntur jong u Parish Priest, katno i pynshlur ïa ngi ïa ong ba ngi dei baroh ban don ha kane ka KBB. Khlem kane ka KBB, ka mut ka jingim, ka jingpynrung ïa ka ktien jong U Blei, ka jingmut jingpyrkhat ha ka dohnud, ka mynsiem jong ngi ba kan long snam, ngin ym poi re shano shano ruh. Ngi lah ban shu long Khristan blem blem, shit ruh em, khriat ruh em. Hynrei ka KBB kan ïarap ïa ngi syaid ba ka ktien jong U Blei kan rung shaduh ki dohnud, ki khlaiñ snam jong ngi baroh khoit. Nangta mynne por phi ïa bam ja, ki dei ki nong ar organizing secretary, ka organizing committee, wei arngut ki ïakynduh ïa nga, ong Father ka jingitynnad hato katne katne, long discipline bha, ïeng lain bha, pdiang bad hun kat kaba ïoh, ïa ngi shet tang ka dor ki briew kim ong ei, kim khuslai ei, ki bam da ka jingkmen. Te kane ka la sakhi, ka ai sakhi ïa ngi ba ngi dei ban pyrthuh bun ïa kane. Te na ka liang jong nga nga ai khublei kyrpang ïa kumba nga long mynstep ïa ka organizing committee jong kane ka Diocese Day, kaba la leh shitom baroh shi snem la plan. Na ka bynta ki trai shnong, rangbah balang, bad subaru bad kiwei kiwei ki trai shnong. Na ka bynta ki KBB jong ngi ha kane ka sub district, ngam jer kyrteng lano lano ruh, ïano ïano ruh, hynrei phi tip hi ïano nga thew bad ïano nga ai kane ka jingkhublei kaba kyrpang. Mynne mynstep ngi ïoh ki faith sharing kiba sngewtynnat bha haduh katta katta. Bun ki jingmyntoi kiba ngi ïoh, bun ki jingpynshlur. Lehse kumba ong Bah Sylvester Kharma mynne mo, don ruh Father bym sngewtynnat. Mo, ba ong hapoh parish jong ngi, tang nga tip tang khyndiat ngut eh bym sngewtynnat. Mo, ba ong ba la kut KB, la kut Father Bishop Vincent, kan ym don KBB shuh, ka era ngin sdang da kawei. Kata kam dei ka jingshisha. Namar ka jingshisha hi naduh u snem 2000 la pynshlur ïa ngi lyngba Archbishop Dominic Jala ban ïaid shaphrang ha kane ka KBB. Shisien don uwei u lyngdoh bym da sngewtynnat bha KBB. Te por ba ïa duwai KBB u la thngan ja palat. U la thngan ja, te ja ryngkat ba shim kato ka ktien jong U Blei, u ong u syiar u kynnoh, u syiar u kynnoh, une pat u dom u ong kok kok kdok, kok kok kdok. Te baroh khoit ïa pra lut kata ka KBB, la ïa rkhie lut. Te ka jingthmu jong u ka long, pat ym kwah ban duwai KBB. Te khyndiat ngut eh kiba long ha kata ka rukom, hynrei bun bha ki dei ki briew, ki lyngdoh jong ngi ki sngewtynnat. Hooid, don na pdeng jong ki na ki daw bapher bapher kim lah ban bud dien. Kim lah ban bud dien, hynrei ki pynshlur, ki ai mynsiem ïa ngi. Bad kata ka long kaba donkam haduh katta katta. Ngi ïohsngew ki faith sharing na i Kong Umdor ba koit da ka jingpang cancer. Ngi ïohsngew na ka jong Bah Pascal ba la kylla na ka jinglong, na kata ka jingduk, na ka jingroi toi. Ka ktien jong U Blei ka ai la jingshai bad la ïoh jingshai la jop. Ngi ïohsngew na u Bah Pynsuk Sumer ba long ba la leh kam kha ïa ki por ba mynshuwa. Hynrei ba wan ka ktien jong U Blei, u dei u black dan, dei u international referee, ba dei referee man ka por, hynrei mynta la long nongpeilan KBB. Ngi ïohsngew na i Kong Maria, ngi ïohsngew na Bah Ison Kurbah, ba plie mo matlah ka jinglong briew, ym ïohi bha. Hynrei u lah ban bsa ki khun ki kti, u ïarap, u ïarap ïa kiwei bad u ïarap ban pynkylla. Kano ka jingkmen ba kato ka shnong kaba shong ym don shuh kiba dih kiad bad kumta ter ter. Te ngi ïoh kham bun ka dei ka khubor kaba sngewtynnat. Kham bun hi ka dei ka khubor kaba ai mynsiem ïa ngi iwei pa iwei. Don ruh ki khubor kumba ong kiba pynduh mynsiem. Hynrei ka jingkmen kaba khraw jong ngi ki briew, jong ngi kiba peit ïa KBB ka long ba wat hapdeng kine ki jingeh, ki jingtynjuh, ki briew jong ngi ki ïaid shaphrang. Ki ïaid shaphrang. Bad nga ong man la ka por ba don meeting, nga dei chairman jong ka Family Commission, nga dei jong ka Media Commission, nga leit meeting kylleng ka pyrthei, bun ki jaka. Tang bym pat don kawei ka meeting ba long so structure, so well structure kumba long ka KBB. Nga la ong ïa i Father Francis ruh, hapoh North East jong ngi ruh, hapoh Bishop Conference, nga leit meeting jong ki meeting bapher bapher. Hynrei tang ka meeting KBB kaba ïaid beit bha, ba ïaid riti, ba long smooth. Te ka mut, nga mut ban ong ïa phi ba ha man la ka diocese ka KBB ka don. Hooid, don kaba tlot, don kaba khlaiñ. Ha man la ki parish ki KBB ki don. Hooid, don kiba tlot, don kiba khlaiñ. Kiwei kiwei ki commission, mo nga in charge Family Commission, nga in charge commission, nga leit ka meeting North East, kim da don briew kumba don KBB, bad kam da long structure bha, kam da long structure. Namar ba ka KBB kam dei ka commission, ka dei ka rukom im jong ka balang. Bad ym dei tang hapoh India jong ngi, hynrei ha satlak ka pyrthei. Nga kwah ban ong ïa phi, ha une u bnai January, bnai Feb, ba la dep. Ki wan ki briew napoh Germany, wan Monsignor, wan Archbishop jong ka Bamberg, wan Bishop Aachen, ki wan Bishop napoh Munich, kine ki ri Aachen, Munich, Munster, ki dei ki diocese napoh Cologne, ki dei ki diocese kiba riewspah tam ha ka pyrthei, kiba kham bun pisa ma ki ban napoh ka Vatican, ban ka Vatican. Hynrei ki ong Father Pius, ngi wan sha dei sha ri jong phi. Ngi kwah ban hikai ïa lade ban peit ïa ka rukom im, ïa ka rukom ïatreilang jong ka kynhun balang barit. Hapoh Rymphang ruh ngi pynlong shisien, ngi wan pynthor kong ban ri ei. Kito ki briew ki peit, ki dei ki professor, ki dei ki engineer, ki dei ki architect. Ma ki wan, bad naduh na Germany ki wan shane. Ki ong mynta ka sien, ngim wan peit re ban ai project, ban ai ïing mane, ban ai ïing skul, ban ai kane katai. Ngi shu kwah ban shah hikai ïa lade kumno ban im kane ka jingim Khristan kaba janai. Ki ong Father, ma ngi ha Germany ka balang ka la rim 2000 snem tam. Ma 2000 snem naduh ka por ba ki kylla Khristan hapoh Germany ka la rim. Ka structure jong ngi ki la bun, ki Khristan jong ngi ki la bun, ki la riewspah, ki la nang la stad. Hynrei namar ba ngi la ïa bun paid padat, ka duna kata ka jingïatip lem, ka jingïalap lem markylliang. Te ki wan shane, ka la ïalam sha Mawlynrei shisien, ïalam sha Popom Lakra shisien, ïalam sha Umbir shisien, ïalam sha jaka bapher bapher. Te phi i kumno ba kane ka KBB, ki bishop pyrthei baroh kawei, ki bishop jong India baroh kawei, ki bishop jong North East baroh kawei, ki don ka jingpyrkhat. Bad la pyrkhat naduh u kpa bakhuid ter ter, kata ka history ngam kwah ban kren. Hynrei ki kwah ban ong ba lada ngi kwah ban pynim biang ïa ka balang, ban ai mynsiem biang ïa ka balang, ngi donkam ïa kane ka kynhun balang barit. Namar ki ïohi ïa ki soh, ïa ki soh. Mo ha kane ka Sunday ba dep, ka don ka jingeh khyndiat hangne. Haba ngi wan, nga ngam don, Father Francis ruh ym don, Father Rangbah ruh ym don, ka don ka meeting ha kane ka Sunday ba dep, namar ngam lah ban wan namar ka don KBB hangtei hapoh Nongrah. Te ha kata meeting, nga la poi sha ba sah miet. Ki ong ani kumno kumta. Ngi khlem ïa pyrkhat shano kine ki briew kin sah. Te ki phone sha nga, ong Father, ym don jaka re ban sah, ngi shu pynsah beit shatei sha Ventrami Institute, ba pli ki pyni la ka jingeh. Ki ïa pyni la ka jingeh. Hynrei ngi tang shu kren ïa kine ki KBB member jong ngi, ki dkhot jong ngi pat. Father, lei lei. Ngi lah beit, ngin jop beit. Na ka bynta jong kiwei ka dei ka problem kaba eh ma. Hynrei na ka bynta ka KBB pat, no problem, no problem. Ka long tang ka jingïatreilang shu ïa pyrkhat lang khyndiat khyndiat. La biang. Phi la biang. Mo ka la biang. Te dei na kata ka daw por ba ong Babu Joseph ba ngi donkam 100 ngut ban sah ha katu ka sngi, ngam lah ban ai ktien. Namar ba ki ong ym don jaka sah. Te ban sah hapoh Ventrami lane ban sah shapoh Rympei ki don ka jaka. Te ki ong donkam, ngim kwah re ban sah ha institution, ngi kwah ban sah ha ki ïing ki briew ban ïakren. Te hadien kata pat ngi la ïakren, la beit lut na dong sha dong. Kito ki ba KBB jong ngi ngam kwah ban jer kyrteng, ki ong Father ngi lah ban pdiang 400, 500 ngut ruh la don ba sah. Te lada ki don ba sah mynta ka miet baroh khoit ruh ym lei lei re. Mo, kam don kano kano kaba ngim lah ban leh haba ngi ïatreilang lyngba ka jingduwai. Te nga shu pynkut tang lai tylli ki bat mynta. Mynta ka sngi ka dei ka sngi Saitjaiñ, lashai ka dei ka sngi baptisma jong U Jisu. Ngi dang dei hapoh ka aïom Christmas, lashai ka kut. Lada phi leit shapoh Jerusalem, shapoh Bethlehem, ngi ka balang Khristan Katholik bad ki balang Protestant kiba bud ïa ngi, ngi pynlong Christmas ka 24 tarik jong u December bad 25. Te na ka bynta ki Greek Orthodox, bynta ki Russian Orthodox, bynta baroh ki Eastern Rites, ki pynlong ïa ka Christmas ha ka 6 tarik jong u January, ka mut ha ka sngi Epiphany, ha ka Epiphany. Bad na bynta ki Armenian Church, ka Christmas kan sa long haduh 19 tarik jong u January. Bad u dieng Christmas kin sa weng haduh 20. Bad ïa ka ïing mane ba la kha ïa U Jisu ruh, ka ïing mane ba la kha ïa U Jisu hangtei hapoh Bethlehem ruh, la long trai da lai tylli ki balang, balang Khristan Katholik, Greek Orthodox, bad ka balang Armenian. Na kata ka daw, na ka bynta jong ngi ka sngi kha, ka long ka Christmas, na ka bynta ki Eastern Rites ki Orthodox Christian, ka dei ka Epiphany, ka dei ka Christmas, bad na ka bynta ki Armenian, ka dei ka baptisma jong U Jisu, ka dei ka Christmas, na ka bynta jong ki. Te kata ka dei ka kum ka jingkhubor. Mynta ka sngi pat shi kyntien. Gospel jong Mathaios, ba saw saw ka ong, ym tang da u kpu hi u briew u im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur jong U Blei. Ngi baroh ngim im tang da ka bam. Lada ngi im tang da ka bam, lada ngin wan shane, buh ïa phi ha ïing, ai bam mynstep, ai bam mynmiet, shong la biang. Ki briew kim im tang da ka bam. Lada ki briew ki im tang da ka bam, tang da ka spah, da ka phew, balei ki khun ba riewspah, kiba don ki kali, kiba don dor 40, 50 lak, 30, 20 lak, kim suk mynsiem, ki pyn accident, ki dih drugs bad kumta ter ter. Kaba mut ba u briew um im tang da ka spah ka phew. U briew um im tang da ka bam ka dih. Hooid, ka bam ka dih ka long ba donkam. Hynrei u im da ka ktien kaba wan na ka shyntur jong U Blei. Ki im na ka ktien kaba wan na ka shyntur jong U Blei. Kawei ka khynnah, ha ka por ba mynshuwa, por ba dang rit, por ba dang samla, ka im lyngkar, ka im kulmar bha, ka im kum kine ki briew ki bym im bha miat. Hynrei ki kmie ki kpa jong ka pat ki ong, kane ka khun jong ngi, Father, ka bha bha, ka bha bha, ka bha bha, ka tipsngi bha, ka nguh sneng bha, kumta ter ter. Ha kawei ka sngi ka kyndit bynriew. Ka ong, peit, nga im kum kane ka jingim. I mei i pa jong nga pat i ong ba nga bha. Ka kylla. Kylla sngewthuh. Ka mut kata ka ktien ka ai jingim jong ïa ka. Ka ktien ba ki kmie ki kpa bapli, ki kmie ki kpa na nongkyndong kam tip ïa kaei kaba ka leh sha sor ka wan skul. Kam tip ïa kaei kaba ka leh, kaba leh jingrum, kaba leh mynne kumta, ka leh kulmar, kim tip. Katba leh ki briew ki ong, ne pat i khun jong nga te Father bha, i khreh kot bha sha sor, leh bha kumta. Kane ka briew ka kyndit bynriew. Ka ong, peit, ki briew ki ong ïa nga kumta, ki nga leh bun bha ki kam, hynrei ine i mei bad i pa jong nga i ong ba ka bha. Ka mut ka ktien ka ai jingim ïa ka. Ka ktien ba i kren to i mei i pa jong ka, ka ai jingim ïa ka. Ha ka kitab Genesis ngi pule kajuh. Ka pyrthei ka long ba khlem dur, ba khlem dar, ka pyrthei ka long ba thylli, ka pyrthei ka long ba suda. Hynrei ba kren U Blei baroh wan dur wan dar. Ka ktien ka ai jingim. Ïa u briew la thaw da ka dap met, la shna da ka ktien jong U Blei da ka dap met, U Blei pyrsad mynsiem. Bad u briew u ïoh ka jingim. La thaw da ka ktien. Ka ktien ba kordor, ka ktien ïaroh, ka ai mynsiem ïa ki briew. Ka ktien pynshlur, ka ai mynsiem ïa ki briew. Ka ktien beiñ, ka ktien criticize barabor, ka pynduh mynsiem ïa ki briew. Te phi, wat ka jingim, ngin ym ngam jylliew namar ngim don por, wat kata ruh, ka ktien jong U Blei ka long kaba kordor haduh katta katta, kaba ai jingim. Haba U Jisu u leit sha ïing ka Maria, Martha bad u Lasarus. Ka Martha ka bun kam bha ban pynkhreh bun kiei kiei. Ka Maria ka shong ha kjat U Jisu. Ka Martha ka ong, peit, kane ka Maria kam leh ei ei, kam ïarap ïa nga. U Jisu u ong, Martha, Martha, tang kawei kaba donkam. Kaei kata kaba donkam? Ban sngap ïa ka ktien jong U Blei. Ban shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. Ka lah ban jia, kumba don kine ki Diocese Day, kumba don kine ki KBP Day, ma ngi ki nongïalam, ngi bun kam kaba pynkhreh pynkhrum ïa kine kiei kiei baroh. Lehse ngim donkam ban sngap ïa ka ktien U Blei, ngim don por ban sngap ïa ka ktien U Blei. U Blei u ong ïa nga bad ïa phi kumba ong ïa ka Martha. Phi bun kam bun kiei kiei, hynrei kawei kaba donkam, bad kata ka long ban sngap ïa ka ktien jong U Blei. Te ka ktien jong U Blei ka pynshisha ïa kata. Te bad ka point kaba lai bad kaba khadduh, ba dei kane. Phi, u Ïoannis u ïaroh, u ong, to U Jisu u mat khraw, ngan kham rit. Ai u mat khraw ma u, un rit ïa nga. Kaei kaba la pynlong ïa u Ïoannis ban poi shaduh ka thong? Phi, U Jisu, ynda la ai u im u sah ha Nasaret, ha kawei ka sngi u leit shapoh wah Jordan, pynbaptis ïa u, ïoh ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, nangta u leit biang sha shnong, ha lynti u shah pynshoi, 40 sngi 40 miet u jop ïa kata, bad ha lynti u pynkoi kiba pang, pynpei kiba matlah, pynïaid ïa kiba dkoh, pynim ïa kiba la ïap, bad kumta ter ter. Ki briew ki la ïohsngew shaphang ka nam jong u. Ynda la poi ha shnong jong u, ki ai lad ïa u ban kren hapoh synagog. Bad kine ki briew ki ong, nangno une u briew u ïoh ïa kane ka jingnang jingstad? U dei u khun jong ngi, u dei u briew jong ngi. U dei u khun jong ka Maria, u khun jong u Joseph, ngi ithuh ïa ki hynmen ki para jong u. Hynrei khlem tip, ki khlem tip nangno u ïoh ïa kata ka bor. U ïoh ka bor na U Mynsiem Bakhuid. Nga sa ong ïa ki briew ba wan ha Rympei barabor wan training. Kine ki briew ruh por wan ha Rympei tang ban kren, ban kren ruh ym nang. Ki ïoh. Hynrei da la ai jinghikai Phra Francis, la nang ban kren, la nang ban ai jingkren, la nang ban ïalam jingduwai. Te nga ong ïa phi ruh peit, da phi la leit sha shnong, ki briew ki sdang ong, nangno kane ka briew ka ïoh kane ka jinghikai? Nangno une u briew u ïoh? U nang ban duwai, u nang ban ïalam duwai, u nang ban ïathuh khana, bad kumta ter ter. La ïoh lyngba U Mynsiem Bakhuid, lyngba la ïoh lyngba ka ktien jong U Blei. Te u Ïoannis Nongpynbaptis ruh, lada dei kiwei kiwei la bishni. Nga nga pynbaptis hangne, u Jisu u pynbaptis hangtai, kham bun briew jong u Jisu bad ki jong nga. Hynrei haba u Ïoannis u ïohi kata, u ong, "He must increase, I must decrease." Balei u ong ïa kata? Namar u Ïoannis, naduh na ka por jong ka kmie ba tip, uei u Jisu. Mynsiem Bakhuid la don lypa u, la pynshai u, bad la tip. Te ha ka jingim jong ngi ka KBB barabor ngi kren ïa kata. Ai burom ïa kiwei, kren bha ïa kiwei, leh bha ïa kiwei. Haba ngi trei kano kano ka kam ruh, i kumba ki trei kiwei, ym ban ïoh burom ïa ngi bad kumta ter ter. Te ngi duwai kane ka sngi ko hynmen ko para, ngam ong ngan ym kren jrong tang katto katne, ka long ba ma ngi iwei pa iwei ngi sngewthuh shai kdar ba man la uwei pa uwei na ngi um im tang da ka bam, hynrei u im da ka ktien jong U Blei, u im da ki ktien ba ngi kren ïaroh, ïa ki ktien kiba ki briew ki kren bha, ki ai mynsiem ïa ngi. Te kumba ngi ïoh jingïaroh na U Blei, ngi ruh dei ban ïaroh ïa ki paralok para marjan jong ngi, ai mynsiem ïa ki khnang ba kin ïeng shaphrang ha baroh ki liang. Yn ïaroh U Jisu Khrist. Te ha kane ka por, ngin sa pynïaid Phra Francis, ngi don ka jingpynkup bor ïa kine ki nongpeit lang KBB jong ka parish, la kiba ym pat pynkup bor ha une u snem ba la dep, kiba dang shah jied thymmai. Te kumba ngi ong barabor, hapoh ka parish, ki nongpeit lang KBB jong ki block jong ki shnong, sa leh parish priest, hangne sa leh na barabor na bishop, BG, lane nangno nangno ba peit ka Faith Formation Center. Te mynta ngi aiti Phra Francis ban leh. Nga kyrpad ïa ki nongpeit lang KBB kiba la dep pynkup bor bad kiba dang trei bad kito ba la trei mynshuwa ruh dep mynmo. Sngewbha ban wan shakhmat ki nongpeit lang KBB ba la dep pynkup bor, ba la dep trei, ba ïai trei ruh. Mynta nga khot ïa phi ba don shatu jaka shong, sngewbha wan lang shakhmat, ka dak ka shin jong ka jingkyrshan bad jingïatreilang bad na ka bynta kine ki nongpeit lang ba thymmai. Mo tang khot nongpeit lang baroh ba don hangne, sngewbha wan ïeng lang shane shapoh kum ka dak ka shin jingkyrshan lang ïa ki nongpeit lang KBB kiban sa pynkup bor mynta ha kane ka sngi. Sngewbha wan lang shane shapoh baroh khoit nongpeit lang KBB. Para bangeit ba ïeit, mynta ka sngi ka jingla niam Bah Shlong lyngba u Director jong ka Faith Formation kan sa ithuh ïa ki nongpeit lang KBB kiba phi la jied ha ki parish jong phi. Te kito kiba la shah jied thymmai ban long nongpeit lang KBB, ynda la ïohsngew ïa ka jingkhot ïa ka kyrteng, kin sngewbha ban wan shane shakhmat duwan bad ki paidbah kiba, katba phi para bangeit, katba kine ki dang wan kiba thymmai, kaba ngin ïa thap kti kum ka dak ka jingïaroh jong ngi ruh ïa ki. Te namar Bisu Parish, namar Bisu Parish ngi don i Bah Beaconsfield Khyriem, nongpeit lang ba thymmai. Namar Wengkneng ngi don i Kong Job Subarihun Nongrum. Namar Wengkneng, nangta Nongsyrngan ngi don nongpeit lang ba thymmai Superstar Khongset. Na Jongksha ngi don Bah Bawanlang Nongbet, thap kti baroh. Na Umbir ngi don Bah Narius Kyrpang. Na Cathedral Parish ngi don Bah Stephen Kahit. Na Pynthor ngi don Bah Browell Shadap. Na Nongmynsong ngi don Babu Paulus Umsong. Bad na Mawlai Parish ngi don i Bah Germany Rani. Kine ki dei ki nongpeit lang ba thymmai ba dang shim kti ka kam ha kane ka sngi bad ngin sa pynkup bor ïa ki mynta ka sngi. Te ki nongpeit lang barim ba don lang hangne, sngewbha wan lang kham sajan, sngewthuh ka dak ka shin ba kine kin sa long nongïatreilang ryngkat bad phi. Kine kin sa long kiba phi kin sa ïa ai buit ai mynsiem lang, ïa kyrshan lang. Ko Phadar ba ïeit ba don burom, nga u Secretary jong ka Faith Formation Commission jong ka Niam Bah Shillong, nga pyni ïa kine ki nongpeit lang KBB jong ki parish bapher bapher kiba dang shu shim thymmai, ba nga kyrpad ïa phi ban pynkup bor ïa ki na ka bynta lai snem. Ko nongpeitlang, ko mih, ko secretary jong ka Faith Formation, da ka jingsbun mynsiem phi la, ko nongpeitlang KBBB, da ka jingsbun mynsiem phi la jubab ïa kane ka jingkhot U Blei, kata ban pynphriang ka rukom kaba dei ban long balang, ban peit ki balang barit ha kane ka jylla niam ba jong ngi. Kin pynlong ïa ka parish bad ïa ka jylla niam ba ka kynhun jong ki kynhun. Nga ïathuh ïa phi mynta kum ki para nongtrei. Nga kyntu ïa phi ban trei minot ha kane ka kam ba la pynshet ïa phi da ka jingsbun bad da ka jingsngewrit. Phim dei ban wad, ne ym dei ban khmih lynti ïa ka burom bad ïa ka bainong ba kynja pyrthei. Kiar na ka kam bad na ka jingim kaba ym ïadei dur bad ka kam kaba la aiti ïa phi. Ïatrei ryngkat bad u parish priest, ki head catechist, ki rangbah balang, wat leh bor ne pyni bor halor ki para bangeit. Pynban to long kiba ïaishah, kiba sngewrit, kiba jemnud, bad to angnud, bad to kmen ha ka jingheh jingsan bad ka jingroi jong kiwei. Pyrthuh bor ïa u Jisu ba la wan ban shakri, ym ban shah shakri. Mynta shuwa ban pynkup bor ïa phi, u Lyngdoh un kylli bad tohkit lada ki long ne em kiba bit. Ko nongpeitlang, phi la tip ne em ba kane ka kam ba la pynshet ïa phi ka long ka jingkhot jong U Blei? Phi la tip ne em ïa ki kamram jong phi ki nongpeitlang KBB, kata ban synran ïa ki KBB ba tlot ryngkat bad ka parish team, ban ïakynduh lang ïa ki nongïalam KBB shisien shi bnai, ban ai mynsiem ïa ki, ban ai jingkheiñ man la u bnai sha ka parish bad sha ka diocese, sha ka archdiocese, lyngba ki kaiphod, bad ruh ban lum bad ban phah tista ïa u synñiang ba ki KBB ki la noh jot sur na ka bynta ka jylla niam ba. Phi la tip ne em ba U Blei u la dep tip lypa ïa ki jingdonkam jong phi baroh, bad u pyndap pynbiang ïa phi haba phi im bad ba phi hikai ïa kiwei ban wad nyngkong ïa ka hima bad ka saiñdur jong u? Ka sngi KBB ka dei ka sngi ba kyrpang, ka dei ka sngi pynthymmai ïa ka jingngeit, ïa ka jingïeit bad ïa ka jingkyrmen jong ngi ha uta uba la khot ïa ngi na ka jingdum sha ka jingshai, na ka jinglong riew pyrthei sha ka jinglong khun Blei, na ka jinglong paidbah sha ka jinglong kynhun ba kyrpang. Ki khun Israel ha ki sngi u Joshua ki la pynthymmai ïa ka jutang bad U Blei bad ki la jubab. Kat kaba U Trai u ong ngin leh, kumjuh ngin leh mynta ka sngi. Ka ktien U Blei ka long ka ktien ba ai jingim ban im, namar kata ngi dei ban kohnguh ïa ka ktien U Blei. Ym tang kata, ka long ka dei ki Khristan jong ngi ban sngap ïa U Blei lyngba ka ktien jong u. Ngim ju dei ban tieng, namar U Jisu u pynkhlaiñ ïa ngi da ki sakramen jong u. Ka kam nongpeitlang ka long ka kam balang. Kumta, phi ki nongpeitlang, phi donkam ban ngeit kumba ngeit ka balang, bad ban sngew kumba sngew ka balang, haba phi shimti ïa kane ka kam. Nga khot ruh ïa phi ki para bangeit baroh mynta ka sngi ban pynthymmai ka jingngeit ryngkat bad kine ki nongpeitlang KBB. Te sngewbha para bangeit baroh ïeng lang bad ïa jubab lang, ïa jubab lang ïa kane ka jingphla jingngeit. Phi ngeit ne em ha U Blei uba la ïeit haduh katta katta ka pyrthei, haduh ba u la aiti ïa u Khun marwei jong u na ka bynta jong ngi ban pynim ïa ngi? Nga ngeit. Phi ngeit ne em ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba la pun da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, bad uba la kha na Maria Theisotti, uba la shah shitom bad shah ïap ban siewspah ïa ka pyrthei, bad ha ka sngi ba lai u la mihpat ban ai jingim ïa kito kiba la ngeit ha u? Nga ngeit. Phi ngeit ne em ha U Mynsiem Bakhuid uba la phah da U Kpa bad U Khun ban shong sah bad ngi, ban hikai ki jingshisha baroh, ban pyntngen ïa ngi ha por jingjynjar, bad ban ïalam ïa ngi ha ka lynti ka hok bad ka jingshisha? Nga ngeit. Phi ngeit ne em ha ka Balang kaba long kawei bakhuid, Katholik bad Apostolik, bad ki kynhun balang barit ki pynpaw shynna ïa kine ki jinglong jong ka da kaba ïalum lang para marjan, pynlong pdeng ïa ka gospel, ïatrei lang bad ïasoh lang bad kiwei pat ki para marjan kynhun? Nga ngeit. Phi ngeit ne em ka saiñdur jong U Blei ka long ban pynim ïa u briew, ym kum u riew shimet shimet bym don kano kano ka jingïasnoh, hynrei kum u dkhot jong ka kynhun met bad mynsiem, kumba la hikai ka Balang ka Vatican? Nga ngeit. Phi ngeit ne em ba phi long ka jaitbynriew ba la jied, ka jait lyngdoh ba kynja mynsiem, ka jaitbynriew bakhuid, u paid jong U Blei ban pynbna ïa ki para marjan bad ka pyrthei baroh kawei ïa ki kam ba don burom jong U Blei, bad ban long ka jingshai ïa ki jentil bad ka lynti jingpynim ïa ka pyrthei baroh kawei? Nga ngeit. Phi ngeit ne em ka jingim ba kohnguh ïa ka ktien U Blei, ka jingjop ïa ka jingpang, ïa ki nongshun, ïa ka jingduk, ïa ban ïa u bymman ba pynkulmar ïa ka imlang sahlang? Phi ngeit ne em U Jisu Khrist u la buh ïa ki hynñiew tylli ki sakramen na ka bynta jong ngi, bad ki ktah ïa ki bynta baroh jong ka jingim briew, bad ïa ki bynta ba kongsan baroh jong ka jingim Khristan, ki pynkha bad ki pynroi, ki pynkoit bad ki ai bor ban pyndep ïa ka mission Khristan? Bad ka jingim Eukharist ka pynpura ïa ka jingïalong kawei met bad mynsiem jong ki para bangeit ha U Khrist kum kawei ka met? Nga ngeit. Phi ngeit ne em ba la phah ïa phi ban pynlong synran ïa ki briew baroh, ban pynbaptis ïa ki, bad ban hikai ïa ki ïa ka jingshisha baroh, ban kloi ban shah hikai, ban ïasyllok, ban duwai, ban don bynta lang, bad ban kit khlieh lang ha ka mission jong U Khrist, bad ban ïatrei lang bad U Blei ban pynneh pynsah ïa ka mariang? Nga ngeit. Te mynta ngin pynlong, hadien phi la phla ka jingngeit, ngin pynlong ïa ka jingduwai pynkup bor. Ko Blei, ko Kpa basbun, khun jong me ba hikai ba ka spah ba shisha ka don ka jingkloi ban shakri kiwei da ka jingkmen. Kine ki nongpeitlang kloi ban shakri. To pyndap ïa ki da ka bor jong u Mynsiem jong me bad da ki jingai jong u baroh. Ai ki ka bor shemphang, ïa ka jingstad, ïa ka buit bad ka bor. To kin shemphang ïa me ha ka jingïalang KBB jong ki, ha ka ïaid ka ïeng bad ha kaba ki leh ïa ka kam ba la pynshet ha ki, kaba ïadei bad ka kam balang bad jong ka imlang sahlang. Nga kyrpad ïa me ban pyndap ïa ki da ka jingsuk, da ka jingkmen, da ka jingïeit markylliang bad da ka jingkoit jingkhiah. To ai ba ka jingleh lade na ka bynta kane ka kam kan pynthymmai ka rukom long balang bad ïa ka imlang sahlang. Namar kata nga pynkup bor ki mynta ka sngi ha ka kyrteng jong me bad jong ka balang, ban long ki nongpeitlang KBB na ka bynta 3 snem, ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Mynta u Lyngdoh un kyrkhu ïa ki diengphna kiba un sa ai bad pyndeng ïa kine ki nongpeitlang bathymmai. Kiwei ki la pynshong. Ko Blei Kynrad, nga kyrkhu ïa kine ki diengphna. To ai ba ki jingshah shitom, ki jingïap, ki jingmihpat U Khrist Khun jong me kin ai bor ïa mynsiem ki nongpeitlang ban ïaineh ïa ka kam haduh ban ïa jop ïa ka jingeh. Amen. Mynta nga shu ong nangne ba ngi sa pyndeng, nga bad Father Francis ngi sa pyndeng tang kine medal. To deng ïa ka diengphna, ka dak jong ka jingaiti lut ïa lade na ka bynta ka jingbha jong kiwei. Amen. Para bangeit, kane ka sngi ba ngi pynkup bor kine nongpeitlang, nga sngewbha ban kynmaw lang ïa phi baroh ba don hangne. Kine ki nongpeitlang KBB jong ngi da ka mon sngewbha. Ki la pdiang ïa kane ka kam balang bad bun na pdeng jong ki kiba trei shitom. Bad khlem bainong ei ei, khlem jingsiew ei ei. Mo bad hateng hateng jaka ba kin ïoh ka bainong kaba bha, ki ïoh ruh pynban kaei, jingsngewsih, shah kren beiñ bad kumta ter ter. Nga khot ïa phi ba don hangne. Kyrshan lem ïa kine ki nongpeitlang KBB jong ka parish jong phi. Ïatrei lang bad ki. Ai mynsiem ïa ki. Lehse ïa lade ngim lah ban trei. Na kine ki la shim ïa kane ka kam ban trei. Ngin kyrshan lang, ngin ai mynsiem lang ba ki nongpeitlang KBB kiba la aiti noh ki kam ha kiba thymmai ruh. Kam dei pat ba ngin shu ïeh noh, hynrei ka dei ba ngin nang ïai shim bynta, ngin nang ïai kyrshan lem, ngin nang ïai ai mynsiem lem ïa kine ki nongpeitlang KBB jong ki parish jong ngi. Te mynta nga khot ïa kine ki nongpeitlang KBB bathymmai, phai sha ki paidbah khyndiat, kin dup peit ïa khmat jong phi. Kine nongpeitlang bathymmai. Peit ïa ki baroh, phai hati baroh, phai kine ki nongpeitlang KBB bathymmai jong ngi mynta. Te ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki. Te mynta phin sa leit sha jaka jong phi baroh khoit, ngin sa bud ka jingduwai jong ki riewngeit. Sngewbha ïeng baroh, ngin pynlong jingduwai jong ki riewngeit mynta ha kane ka por. Ngin ïa shim bynta ha la ka jong ka mynsiem dohnud, hooid ngi don kiba ngi la jied katto katne ngut ban ïalam ïa ngi ka jingduwai, hynrei para bangeit phi ba don ha ka jaka shong ruh duwai na ka bynta ka jingthmu pher pher jong phi ruh. Mynta kajuh ka por ki pynthor sngewbha long ba la khreh na ka bynta jingtyrwa. Ko Blei Trai Kynrad, ha kane ka sngi kaba khraw, shibun ki jingaiei bad ki jingkyrkhu ngi la ïoh. Bad ha kane ka por ngi phai khmat sha me bad ngi duwai ha kane ka por na ka bynta ki jingdonkam bapher bapher, namar ngi tip skhem ba men sngew men sngap ki. na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Pope Francis, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh, un ïarap ïa u, ba un koit un khiah, un shait un khlaiñ. Bad ba da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid un lah ban ïalam ïa ki briew baroh, kham jan sha U Jisu bad sha ka balang jong u. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ka balang jong ngi hapoh ka ri India hi baroh kawei, ba U Blei un ai ïa ki nongsynshar, ba kin ai ki synshar ba laitluid, ba ngin lah ban ïoh ban mane Blei khlem kano kano ka aiñ byrkhing na ka bynta ka jingkhristan jong ngi. Bad kumjuh na ka bynta ka sngi burom jong ka diocese Sngi jong ngi, bad baroh kiba don hapoh kane ka diocese kin ïoh da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, bad khamtam ha ki parish kiba don baroh ha kane ka diocese, ba U Blei un ai ïa ki ïa ka mynsiem ba ma ki kin lah ban shakri ïa U Blei, ym tang da ka ktien hynrei ka kam kaba ki leh ban pyndep ïa ka mission jong U Khrist. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei, ba ngi duwai jong ngi ba U Trai un phai U Mynsiem Bakhuid halor ki nongsynshar jong ka pyrthei, ba baroh kin ïeng hapdeng ka jingsuk ka jingïeit markylliang. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ka KBB ha ka Shillong Archdiocese bad ïa baroh ki kynhun iwei pa iwei ki dkhot jong ka KBB, ba U Blei un ïalam lynti, un nang pynshait bor na ka bynta ki nongpeitlang kiba thymmai, kiba rim, ïa ki nongïalam, ïa ki dkhot KBB iwei pa iwei ha ka kynhun, khamtam ïa ki kynhun kiba tlot, ba U Blei, ba kin nang heh nang san, ba kin nang khie im da ka jingpynshlur U Mynsiem jong U Blei, bad ba ma ngi da ka jingpuson tista jong ngi, da kaba ngi im sngi ïa ka ktien ba im jong U Blei, ngin nang kham jylliew ha kata ka jingim Khristan, ba ngin long kata ka nuksa kaba bha ïa kiwei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki khun samla shynrang bad kynthei kiba pynkhreh lade ban long ki lyngdoh ki riewniam. Na ka bynta ki aspirant, na bynta kito baroh kiba don ha ki ïing riewniam bad ki seminary bapher bapher, ba kine baroh kin ïaineh ha kane ka jingkhot ka jong U Trai Jisu haduh kaba kut. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai kane ka por na ka bynta kane ka parish Pynthor Umkhrah jong ngi, kaba organize, kaba host ïa kane ka Archdiocese Day, na ka bynta Father Lawrence, Parish Priest, Bah L Jos, Assistant, ka organizing committee baroh khoit, na ka bynta kane ka balang shnong, rangbah balang, Bah Siberius, bad na ka bynta kane ka balang shnong baroh kawei kaba pdiang ïa kane ka sngi burom kaba khraw, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki, kin shait kin khlaiñ, kin koit kin khiah, kin khiah ha ka liang ka met mynsiem. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me. Ngi duwai na ka bynta ki mynsiem kiba la khlad noh kane ka por, ngi duwai na ka bynta i mei jong i Sister Pdai, i nongpynang KBB jong ka parish Pynursla, i kmie jong i ba la khlad i Slusana Umsong Pdai. Bad ha kane ka por ngi duwai ruh na ka bynta i Sister Helen Nongrum, iba la khlad noh mynta ka sngi, ba U Blei un ai ki jingïathuh bymjukut. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi pan kine baroh da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ta ka jingtyrwa. Ka number jingduwai 365. 365. Trai, ym don bakhraw jingtyrwa, kito kiba kwah noh jingtyrwa, noh shane na ka bynta kum ka jingïarap jong ngi na ka bynta kane ka organizing committee. Jong kine kiba shah. Kiba rah jingtyrwa, jingtyrwa, jong kine kiba shah. jong phi. Kan long kaba pdiang mahun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. A Blei Trai Kynrad, to khmih sngewbha ïa kine ki jingai sngewbha jong ka balang jong me. Kim dei shuh ka ksiar, ka jingïuhbih, ka mir, hynrei da U Jisu Khrist keiñ uba la kñia ba ngin bam. U Khrist U Khun jong me bad U Trai jong ngi, ba im bad ba synshar ryngkat bad u junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka riti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ki por jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar U Trai jong ngi U Jisu Khrist, namar lyngba jong u, kata ka jingïakylliang bakhuid kaba la ai biang ha ngi ïa ka jingim, ka la shai phyrnai da ka burom mynta ka sngi, haba ka ktien jong me ka la shim ïa ka jingtlot jong ngi. Ym tang ba ka long briew ba ïap, ïa ba la ïoh pdiang ïa ka burom bymjukut, hynrei da kane ka jingïasoh ba phylla ka pynlong ïa ngi ban im junom. Bad kumta ryngkat ki khun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me da ka jingkmen, ngi pynbna. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi kum ka umjer, da kaba phai ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad la ka mon sngewbha, la pdiang ka jingshah shitom, la shim ïa u kpu bad ainguh ïa me, la kdiah ïa u bad la ai ïa ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom la ïa bam, la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, la ai ïa ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ngi ba pynmynta ïa ka jingïap ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa me ko Trai, ko kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi ba bit bniah ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi ba ïoh bynta ka met ba snam U Khrist ngin long pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la saphriang ha satlak ka pyrthei, bad ban janai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat u Francis Pope bakhuid jong ngi, ki bishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da ka jingkyrmen ïa ka jingmihpat. Kyrpang kyrpang ïa i Krela Kharsanoh. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom ka jingïaroh junom la junom. Kumba la hukum ngin u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ka ktien Blei ngin nud ban ong. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka nam kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka ri ba jong me. Kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap isynei jong me ngin lait barabor na ka pop, ïoh jingïada na ki jynjar baroh, katba ïa ka khmih lynti jingkyrmen bakhuid bad jingwan pat Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Trai Jisu Khrist, me ba la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk ïa phi, jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ki pop jong ngi hynrei jingngeit jong ka balang jong me, bad ka jingsbun jong me to ai ka jingsuk bad ïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ngin tyrwa da ka jingsuk iwei iwei. Ha khmih, Khun Langbrot jong U Blei, ha khmih, kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ma nga ma phi ba la shah khot sha kane ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ki khot ki sister, patron sister, sngewbha ban ïarap sah. Ka number jingrwai 203. 203. Khublei Trai Kynrad shi hajar nguh ha kane ka por. Na ka bynta baroh ki jingaiei bad ki jingkyrkhu kiba me la theh halor jong ngi iwei pa iwei ha kane ka sngi. Naduh mynne mynstep haduh kane ka janmiet, khublei Trai Kynrad, me la don ryngkat bad ngi. Ngi duwai ha kane ka por na ka bynta baroh kiba la leh bha ïa ngi. Na ka bynta ki KBB na ki parish bapher bapher kiba la noh synñiang bad buit bad bor, kiba la ïatreilang ban pynlong ïa kane ka sngi kaba jop. Na ka bynta parish priest jong ka Pynthor, Father Lawrence Songse, Father L Jos, ki organizing secretary, secretary jong parish, pastoral council, ki seng rangbah, ki seng longkmie, ki seng samla, ki choir bapher bapher, rangbah balang, rangbah shnong jong kane shnong Mawïong, Bah Seberius, bad kiwei baroh ki nongkitkam, ki sister kiba ïarap ïa ki bynta bapher bapher, naduh mynnin ki don ka sngi ba kyrpang jong ki khana rit jong kane ka shnong. Bad mynta ka sngi, na mynta kane ka sngi KBB, ka sngi kaba dap da ka jingaiei, kaba dap da ka jingkyrkhu. Na ka bynta ki phadar ba don lang mynta ka sngi baroh shi sngi, Father Francis, Father Lawrence, Father L Jos, Father Leo, Father Marius Thongni ba la wan mynne mynsngi ha kane ka jaka ban don ryngkat bad ngi. Ngi khublei, ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ki naduh ka dohnud mynsiem, bad ngi duwai ïa U Blei ba un ai ki ka jingkhiah ha ka liang ka mynsiem. Blei Trai Kynrad, sa shiphang ngi la kut kane ka Mass, ngi la kut kane ka jingleh niam. Ngi sngewnguh ïa me naduh ka dohnud mynsiem. Nga duwai kane ka por na ka bynta baroh kiba shim bynta kane ka jingleh niam mynta ka sngi. Bad na ka bynta kito baroh ba ker sawdong jong ngi kiba pynkhreh na ka bynta kane ka sngi ba khraw bad na ka bynta lashai. Blei Trai Kynrad, kyrkhu kyrdoh ïa ki, ai ki jingmut kiba khuid, pynkhuid ki dohnud ki mynsiem ïa ki, ai ba kin trei da ka jingïeit, da ka jingshitrhem, da kaba mane ïa me naduh ka dohnud ka mynsiem, khnang ba kiei kiei baroh kin ïaid beit, kin ïaid ryntih. Blei Trai Kynrad, ngi long tang ki shakri jong me, me pyndonkam ïa ngi kat shaba me mon, bad ngi kloi ban leh kaba me pyndonkam na ka bynta ka hima jong me. Ngi duwai ha kane ka por na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ka Archdiocese jong ngi, ki jingdonkam jong ki seng riewniam bapher bapher, ki jingdonkam jong ki paidbah, jong ki balang shnong baroh. Blei Trai Kynrad, don ryngkat bad ki, bad ai ba kine ki kam ki jam kiba ngi leh mynta ka sngi ki long ki jingjop kaba khraw ha baroh ki liang, bad na kane kan sakhi sha ka pyrthei ba ngi long kiba ïeit, ba ïatylli, ba tip ïa ka buit, ba tip ban ba kiba dap da ka ktien jong U Blei, kiba leh katkum ka ktien jong U Blei kaba tai. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Na ka bynta ka shim snem ngin ym pynbna mynta ka sngi, namar ngi ailad ïa u diocesan administrator bad ka diocese team ban pynbna shano ka don ka diocese day la shim snem. Te ha kata ka jaka ba don ka diocese day kan sa don ruh kane ka KBB day jong ngi. Te ïa ka jaka, ïa ka por ngin ym pynbna mynta. Te ngi sa shisien ngi lum lang kine ki jingduwai da kaba ngi ïeng lang baroh. To ngin ïa duwai. Ko Blei Trai Kynrad, shi hajar nguh na ka bynta kiei kiei baroh kiba bha kiba me la leh ha ngi mynta ka sngi. Shi hajar nguh lyngba ka ktien kaba me la bsa ïa ngi, kaba mih na ki shyntur jong ki shakri jong me, kiba la share ïa ka faith experience, ka jingkylla kaba mut jong ngi. Katno Blei Trai ka ktah ïa ka mynsiem, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi mynta ka sngi. Khublei shibun na ka bynta kane ka Mass kaba ngi la pyndep, ba ngi la ïoh ban ïa bam ïa sip ïa ka met basnam jong me. Blei Trai Kynrad, ai ba ma ngi baroh kiba la bsa, ba la ïoh bsa da kane ka met basnam, kin dap barabor ka jingaiei, ka jingkyrkhu. Ngi pan kane da U Khrist U Trai jong ngi. Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Sngewbha para bangeit, khyndiat jingpynbna. Ha kane ka por ngin sa rah don burom kine sakramen, me la kyrkhu lypa na ka bynta lashai ka sngi. Te ki khynnah duwan baroh kin shait lang, bad katba ki dang ïaid, ka bha ba ngin ïeng lang khyndiat. Nga kaba i para rangbah yn sa rah kawei, sister uwei, bad nangta ngin sa rah don burom kine baroh. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. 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 Katba kine ki dang rah ïa ka sakramen sha ïing mane, ka namar mynta la shai ka sngi ngi la kyrkhu lypa mynta, ma ngi iwei pa iwei para bangeit, to ngin duwai jar jar katba dang ïa sakramen, ngin sngap jar khyndiat, duwai jar jar, ai nguh ïa U Blei na bynta kane ka sngi. Sa shisien nga ong baroh lang, ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Sngewbha shong khyndiat. Shuwa ngin shim ka jingrwai Christmas. Shuwa ngin shim jingrwai Christmas, namar sa mynta ngi ïoh ban rwai Christmas. Mynta ngin sa pynkut jingrwai Christmas. Namar ba la shai ka sngi, da ka sngi baptisma Jisu ngin sa sdang ïa ka taïew, taïew jong kaba ngi ong taïew lait ïa la shai ka sngi. Mo, ne sngi burom pat jong ka jingbaptisma Jisu. Te mynta ka sngi ka dei ka sngi ba khatduh ha une u snem ngi lah ban rwai jingrwai Christmas. Ha katkum ka liturgy jingleh niam jong ngi shane. Mar ïa dep kane jingrwai, nga kyrpad ïa kito kiba ai jaka sah kin sa leit ïa ba donkam, bad phi para bangeit ba sah sngewbha sa shu kohnguh ïa kito kiban sa pynbna hangtei khmat ïing mane, kiban leit sah ha ki jaka bapher bapher. Te, Bah John Reuben, katba phi don hangno hangno. Bah John Reuben, katba phi don hangno hangno. Te sngewbha ban peit lem kine ki kam, ba phin sa pynïaid shano para bangeit kin sa leit sah. Te ha kane ka janmiet, nalor kane ka program jingleit sah miet jong phi sha ki jaka bapher bapher, kan sa don ruh ka triduum, kan sa don ruh ka triduum ban sa pynïaid da ki seng rangbah jong kane ka zone. Mo, jong ka zone, ki seng rangbah kan sa pynïaid ïa ka triduum. Te kumta, na phi ïohsngew ka jingsawa, kito ba sah miet, mo, kiba leit sa leit suk leit saiñ, ba sa wan biang lashai, sa wan biang lashai, hynrei kiba sah miet, na phi ïohsngew ka jingsawa na kane ka jaka, jingsawa jong ki mic, te mo, kyrpad kito ba lah ban wan, sa wan ruh na bynta ka triduum hangne janmiet. Phi la, nga la pynlut por lang baroh shi sngi, baroh shi sngi, hynrei lada kito phi ïohsngew kine ba sah jan shane ka jaka, te sa wan join ruh na ka bynta triduum ha kane ka janmiet. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Te shisien nga ai ka jingïaroh ïa phi iwei pa iwei, ba ïa kane ka sngi kaba kmen, ka sngi kaba ngi lum lang kum kawei ka kynhun balang barit, ngi lum lang ha kane ka jaka, ba na bynta kine ki para bangeit jong ngi baroh kane ka shnong khamtam kaba la pynkhreh pynkhrum kane ka sub district bad ka parish baroh kawei ïa kane ka jaka kaba itynnad, na ka bynta mynta ka sngi bad lashai ka sngi. Ngan ong lang baroh sa shisien, lai sien lai wat, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Te kiba leit phai sa leit suk bad kumba la ong, lashai ka sngi, lashai ka sngi por 9 shiteng ngi sdang jingrwai step, hadien kata ngin sa bud ka Mass Bakhuid bad kiwei pat program na bynta lashai ka sngi. Mo, te kiba leit sngewbha leit suk leit saiñ bad sa wan phai lashai, bad kiba sah ruh, ba sah ruh wan ki jaka, kin sngewbha ai jaka shong jaka sah na bynta jong ngi, te ngin sa leh ïa kata kaba donkam ha kane ka por. Te sngewbha shim ka jingrwai Christmas, na bynta ka janmiet, jingrwai Christmas ban pynkut kane ka jinglum lang jong ngi. Ka nombar jingrwai kaba 27, 27. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, bad barabor junom la junom. Amen. Ko Angel U Blei, nongïada jong nga ha ki jingïeit jong U Kpa ba ha lynter. Kwah ïa ka pynshai, ka sumar, ka ïalam, ka pynshai. Amen. Ko Dohnud Bakhuid tang Jisu. Ko Maria, ka nongïarap ki Khristan. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaroh ïa U Jisu Khrist. Amen. To leit suk, ïa leit die sha, leit kyrkhu kyrdoh. Hati baroh khoit shuwa ban. Kawei ka jingjop, kawei ba la sah, ba ha ba thap kti kham. Kham pang wai kti ta.